U Vice Chancellor jong ka skulbah North Eastern Hills University, NEHU, u Professor Prabha Shankar Shukla, mynta ka sngi u la ong ba kane ka skulbah kan sa phah bad aiti ïa ki jingai jingmut bad thep kam pura noh ïa ki nongtrei casual jong kane ka skulbah sha ka tnat pule puthi jong ka sorkar pdeng. Haba kren sha ki nongpathai khubor, u Professor Shukla u la ong ba ïa kane ka tnat kan sa rai ha kaba ïadei bad ka jingthung kam pura noh ïa kine ki nongtrei da kaba bynrap ruh artat ba ka skulbah kam lah ban shim ïa kine ki rai. Vice Chancellor ka NEHU u la ong ruh ba kane ka skulbah ka la pyntreikam da ka rukom siew tulop katkum ba la mang ka sorkar pdeng na ka bynta baroh ki nongtrei casual kiba don ha la ki jong ki jong ki thup treikam bapher bapher naduh u snem 2018. Lah ruh ban pynkynmaw hangne ba ki nongtrei casual hapoh ka All North Eastern Hill University Workers Union, ANEHUWU, ki dang ïai bteng bad ka jingïakhih pyrshah jong ki habar ka ophis treikam jong u VC na ka daw jong ka jingbymlah jong ka bor treikam kane ka skulbah ban thep kam pura noh ïa ki. Actually, during the period of the agitation, under extraordinary power, I already approved the 1 month salary, the month of the June. But as one time, but for the rest of the period, I am helpless to say something. But after the discussion with the committee member, I can find out the some ways which way I can help my casual labourers.